Ado katus ni bombi na kanina po school ba asim ka unleave. Ay baktus ni kan dikasih bakado undan hakne po. Kajala ka jongi until ba vice chancellor prabhashan kar shukla un remove lene un cha transfer ha gnu lene ka long live jong shis nam phrabnai kata ka hongsta jong ngi la ban kon ko ka hongsta jong ni wan pe hadu menundu dikna ni isnai pla mo ka jing sa than ngala pe ka new su ngai pla nang poi sta te tang na ka daw jong u de mo u create bo pen mi yekni problem toro hoi thang ta. From my side, I am trying my level best to bring the normalcy in as early as possible. So whatever has been assigned by the ministry, so I am strictly following all these directives. I hope and pray to God that this will not linger so long. Lakhat sausngi ka jing yakhi jong ki samla puli ka school ba nehu ka badang beteng hadu minta henry halor kani ka jing dawa na kaleng jong kini ki samla puli kidang ne scam hi ba de ban weng ya UVC jong kani ka school ba menta kasi ngilayo ban ya kran ni kinong yalam jong kani husu bat kumju ya unong yalam jong ka KSU nehu unit ban ya kran halor ki sinjam jong ki ba kumju ru halor ki jinglong jingman kaba hadu menta kum ki khna samla ba kisya na ka jing sya thangan ha kani ka jaka ti menta kasi ngilayo ru ban kran ya UVC ban tip khndiat ya ka sinjam kaba na kaliang ka sarkar pedeng kan chim ha ka bai dei bat kani ka jing yakhi kon sap kumba phi yo i hi ka sngi ka bakhat saw manta sngi ki be sha than ka kum ka jinglong chuman hi ki long yo i hi ba ka jing tlat kala dan ki kataro nalor jing tlat ki la poch hospital la kum man ka sngi ani hadu ba la ki poch hospital ro mde tang way ar la poi bet nyeu prangut ki bela poch hospital wat la ki wat ki doktor ro ki yo i ba ki ka jing pang jong ki kala sedang ba la man ka sngi kai te haga kumbiyo imentai dan kini ki ba thiep pangro kilong ladki ki doktor hi ki yo i ba ki tlot ki ai ki drip demla ban ai hang ni kilawan ai sa health center te kata hi nagiling doktor ro kila pej kumba ong ar poso kanta hi man kasngi te kata hi kumbelong menta hospital dan way general secretary jongga ki unit samla kiwin ula don haka jing sitam ka bakam long serious namar bam menin hi kumba pio hi thrai ula lech hospital te menta hi tangway hi badan hospital te ki badan health center menta ki ba idip kilong new te ka jing sa than borok ki badan menta kilong kumba khan ringut ai te dan arngut namar ki yo ne ki doktor ba ki ka bam long shu ban sa than te ki la long withdraw no arngut aingut te menta hi ki don khat ringut khat sausngi phi beteng kata ka jing sya thangan henry na kaleng jong ka sarkar India ngi miu i baka don ganu ka jing sim khia halor kani phidan ni ban ong hai kata de jing sisa hi na kumbungi yo hi ka sarkar India kamla ban ong ban tik serious sikini issue namar ba la kadai ka sarkar India ka tik serious sikini issue thrai tang kini chisngi arsni hakini ke D1 D2 kumbang kala ban team gini kumbaga boy gini independent inquiry committee balai ki simpor ke sarkar India hado khat south li kisngi kata kalong ka question na leng jongi ki student iyo i hapdeng kani jing sya thangan jong phi dei kidan ki kattu kani ki jing dawa na kaleng jong kani husu KSU kiba kala pen urlong kan thop ru ban thung da u in charge jong ka OVC in charge ti POE kini barok kide ki simjam joka hai ye kata te kumbungi yo i ka jingban u in charge ro ka kumbungi yo i tang khat san singi ka kum ka letter kumbungi yo i tang khat san singi te nagaleng jongi hi kumbungi stand do D1 ba until ba vice chancellor prabhashan kar shukla un remove lene un cha transfer ha gnu lene ka long live jong shis nam phrabnai kata ka hongsta jong ngi la ban pan ko ka hongsta jong ni kum lada umpat weng hi phinum ban kot ra kani ka jing kata hai
lalu umbeng ye kini ga lalu wise lalu perbacaan ke sekolah kimpat weng yu naga sarkar India nagaleng jong ka ni husu bat ka KSU ni unit ngim weng ye kini ga hangkasra jong ni Tikani pat kajing beteng jong pi pat kan bu hapdeng kajing mai kajing im hi jong ki dekat jong ki arseng ti pidan i ban ong hai ye kata te kumpang yo i kadai kajing sisa hi kata mah kadan kajing ma te nagaleng jong hi ni ngila kren chahi ba hado ban step down yo ni vice chancellor ba ngin pun ko de kini hangkasra jong ni nang sian ngi i kadan kajing syak khat na ulat ka jela henry pila cancel noi ka tu ka i ka daw pila pan sya am kata kajing syak khot jong ni ho ulat ka jela ko mapi ong ni klem dan ka ek notification le ni ka letter ba pan po hangi kata tengim yo i kat kum menshwa kum bagan panchai kata menshwa ngila tho ki city ngila book appointments ai kata appointment balai minta kum ba yo asia kata ba ong ba ka syak khot hang to ni ngleng jong ni ngin panchai phi ba ni klem syak khot hang no re tu kamu ka i pa ka khobor jong pi sya ka sarkar India lan ni sya ulat ka jela ban la ban pen bet noi kini ki kenrum kenram ka khubor ka basai kan ong ba lada kani ka sarkar India le ne war ka sarkar Meghalaya ro lada ka kwa ban penkut ye kani ka kum ong kani ka jing sha than jong ni te ngin ai tang ko ka message shiki please remove this vice chancellor tang ta aga leng jong kani husu asu ha kani khubor to ya sha bat ni ha kani ka benta le ne ha kani ka khap bangi chi khon kan ong tang ko wei ledem dei minta le no pat tang ka tai te hadin khasaus ni bala dan kani ka jingchat khan ka ba indefinite hangka strike bala panyat daga neusu haringkat ka jing trelang bat ke su ne huinet ni la ui ba abun ki ki bajia bat ka ba kampung san hi ni ui ba ki babun ki samla ki ba shat khan hang te ha po yeng ka bala ka yeng tan ka te bla bu hang te ki la bun ki bla shitom ha ka ba la kit ki hospital Jerman kasngi hot kumbakalong hi la bu uta u acting vice chancellor and vice chancellor in charge nrei ka jingdawa hi ba kampung san bat ka jingdawa hi ka bangi dawa no ning kong kasngi kalong ba they but remove the vice chancellor but hang no ka bentaru vice chancellor dei chu bandon hang ni po university te kani ka dei ka wei na ki ta ki jingjia ki ba ja ta ki ta khat sau sni nrei ki babun hi na kini ki samla ki ba chong sathan hang ni menta ki la ki dan ha ka met ka bamda klein bat ki bla shitom hadu ba menhanen ka miet ru GS chong ka ki su ni hu net la ha bandra no hospital number ka jing shitom ka bala jor e ha ka met ka jong u bat kini ki de ki ta ki jingjia ki ba kham kong san ki bla ja ni ka sau sni ndai ka balong kham kong san pa ka long ba ka ni ki jing dawa pa ka jongi ba uni vice chancellor un mid on nakani university kam simla tlot no andrei minang yai beteng pade bandawa halor ta banta hot ka long baran kam ba sarkar India ga de ban simkhia lo kani ga banta andrei kumbangi tip what ka state government ro kam simla le yai hot nakali ong chief minister wa tho sha ka union ministry of education andrei kata kamdei ka e ga ba ngi expect no chief minister ni dawa haji chale bawl adai ban kum chief minister adai ban one commission ni kum chief minister hundred one pan kum individual ba lakhan shah lo ni ga benta bad hajing sisa adai ban mi sport Delhi banyakan lo kan ni ga benta panya khandu ya ka union ministry of education banjur ya ka union ministry of education ba kan len kham kloi ha ka ban simkhia lo kan ni ga benta ban resolve no ini issue ba ya kan do hang ka por bamata ba ka palong ni students ki jongi ba kendon ya ka protest ta ka indefinite hunger strike tang namar ba nakaliang jong vice chancellor simla mencur ta jindawa ki jongi bat kumjuru nakaliang ka ministry kam simala bale ye ka kumba ka long hi nakaliang ka jikni ki samla ki bala simbata kan ki jingsa than kile hi nakamon sombha ka jongki kadai hi kam sim sanrang ka jongki ba palong ki bakin wan chakmat ban chathan klembu sngi la ne klembu por but ya kani ka jingsimrai ka jongki la sim katkum ka capacity ka jongki hi hon nakapor sakapor lang chapkhat ki ai bagi wei sinjam ki bangila bande nakabanta
ban penolong ya kita cintawa ki jongi dai nadu kasngi ke banikong hi ngadawa ba kat bau vice chancellor sim la sha weng nang ni Napo University lani kat bau vice chancellor umpat resign lani sim dak ta leave ke basis nam khrabanai nakaliang jong kini samla kilabu ba ya kata ka jing scam kanong rem ba kin chat khan ben tat hadu kinda urlong kini cindawa ban hadin bangla UI atau kajing thung yau tau acting vice chancellor kumbakadai korukom hi as default ba lada umdon vice chancellor in office kajudai korukom bondon acting vice chancellor te ya kata ngin da sofer makadai korukom jong university hi ndre wala kata ru ni nakaliang ka kisamla puli hawa ni pediang song bahaya kajing thung yau professor N Saha gum acting vice chancellor jong school ba ndre jintawa kajungi pagadang ini kumju hi bat kumba ngila plat yaitu ka notification ba wala la pediang so bahaya professor N Saha ban long kum ta vice chancellor in charge ndre kajing dawa pada ka kanang dai kumju hi ban tang kata dai tang baka continue ndre kana kam intensify ru lakini kisni ban wan but let's say lada nakaliang jongka university but nakaliang jongka ministry kam shemya jing kli but ban shemya jing kia ban le kham kloi ya kani ka issue ke bangi kan do hani ka school ba let's say pedeng sabkhat yik we dik senjam ki bangin shim ndra ya menta hi kani ka indefinite hunger strike kadai hi ka senjam ka bakongsan ka bangi nakaliang ki students ngla dry hado ba vice chancellor mi Napo University ka khubor hi kalong ka ba tangwe hi kasor ba lada longgum no ru ni nakaliang kisma puli jong ne ka school ba tang sma puli hendre wat kinong hikai kinong tray jong ne ka school ba ibu betang we jindawa bat kawe ga kentien ba vice chancellor hi dei bandon su hang ne ka school ba adu ka tusli bo mi nang ne po school ba wasim ya ka earn leave ai ba tusli kan dikasni ba khadu ndon hang ne po ka jala ka jongi ndon khadu hang ne ka sadung sakun jok sno mulai bat kuma philo iru wana kan liang jok mulai tandarbar kelai taka ultimatum lani kata ka sinjam ke baki la shim ba yo visi hi unum sa shu ban yok jat hagi put sam jok sno mulai bakani ka message ke bangi ngin pha saka Union Ministry of Education jong Sarkar India ba ada longkum no ru hina kaliang ke jongi hi nginam pendam halo kini cintawa ke jongi lada kalong kumno ru report jong inquiry committee ke balatung daka Sarkar India lada kalong positif anda kanong negatif ru ndrei ngimdei su ban I yauta vice chancellor ya kata hi tingi ru ngimla bangin len ba haba kadon kajing sange har rom tarikam jong school ba kadon bejing syakta kamtam e semua pulih hakani ke school ba te nomor bala cancel ki classes hadin bala cancel ki classes ya kesala buat sumla asuban pendam por babiang kum kapor blabu hi bad kum bajulong hi ke exam ngi pelong hak di Desember bad ya kata rumla asuban pelong latang apet kum kani ka jinglong jiman jong kani ka jingaki ke jongi ngam itikna ba hau Desember ngilan pelong exam le si haban ra pada syakiwe pada gi benai nani jong usam banwan te kata kalong ka jing kendo jing ba kongsan ke bangi kum semla pulih ning ya kendo reh kum kani ka por jong ka jing yakhi yaksar jongi samla pulih hang ni po school ba ni ya kerpat bagi kentulam ya ki para samla ki ba pulih hang ni ka school ba ban ya syalem banong ki ba ya sya aku kani ka por ba menta tang kata hendrei ban ya snok tilang bat ngi kum ki arseng ki ban pentikna ba ngin yo ya kata ka rukam terikam hang ni ka school ba ba khoi hawat ngin jenjar menta hendrei ai pada bakani ka jenjar ka ba menta sipor kan manra pada ya kajing mentoy ke ba keban khamjerong lani kata long term benefit nak benta ki samla pulih hakani ka school ba kajongi but tang kita hi nga skua bandong ba ngi akandu hi kajing ngiru ngi de ki student sang ne pok school ba ngi labun ki kam ki bangin pendam jing pulih ki bangi habangin le entre namar ba ngi sokhya pada jong jemban jong university ikloi banya age kti mon kti kediang walai ni do ru classes ke jongi hindrei ke bakham kongsan hi kalong ba kini ki beriu ki balong ki ba le persya ya ki ya di tekam jongan ke university ba ya ki ya kan ni ka thang setai lamingi ki jongi hi ngim ide ban mi renti ban yang ban le persya ko pin jai beriu ni de ki traditional bodies ma lapan ko board ngi ki traditional heads yang bakal constitution ka 6 schedule jong constitution
te habadon ko no jing ja hasnong thau ngi di ki nong sin char snong dei te habadon ko no jing ja hasnong thau mi kan rum ka kan ram la do don nu nong pun kuma ni khot hajer snong ni samon ni khot hajer ni bisar snong te la dang isyam ba uta u bangi khot hajer ulong ka jing thot ya ke emlang salang ulong ka jing ma yi ki pan wat ban be snong rungi be te kat ne UVC hapo jong uput sam jong mulai tahun dolba hang ta hapo ne hu ngi wan pe hadu menin du khna ni isnei pla mo ka jing sa than ngala pe ka new su ngai pla nang poi sta te tang na ka daw jong u dei mo u bo create bo pen mi yakini problem paro khoi thang tai te ngi ngem dam na ta koi pan ka ha hapo uput sam jong sna mulai nama ta ka daw mo u dei unong pen pluma ni ha ban pen mi yakata ka jong to khat jong tong dolba ununo ko mong phi ka do basnong haba ununo do basnong man ka do basnong la do don unong pung plumam kasim ka khot ajer bada di ban be snong ko be te uni de udi nong wei ngin be aku noi u handai tang ka wei ka long bangin sha su ban rung hapo pu sam jong ka snong jong ni ka ha ka jing dei ba khani ka kam ka jong VC kum tu ngi lai i bala instead to acting VC nang tala constitute ek ka inquiry committee te ai ka taka committee kan submit report nama hadu menin nakaliang ka jong kinong hikai jong ni hu ngidon ka meeting bi ki SU ru nang ta ki tuki khna ga sa than ru ki thu ba ki submit ki report ki pan create report te ni up ya ta kan ka outcome kan nong ten le ni la kan sai ba kai ki jing khi ka long ba de na ka daw jong ni de mo u ba pan mi ki jing tu ma te la do uni un wan phai biang nginum sha kum ka tong do ba de ka ta ka bi pan i gen ten le ka ngi snai ki khna ki yang scam ko nong rim bakat bam pat wen yu ni kinum call off ya ka hang strike te kai ka action ka bakan sina central government ka di stang kata le pan here kita ki appeal ki jing tho no na dong sedong PSU kino hikai jung ne hu ta kino hon sa tu bro hon ngai ikleya pan create petition jong ki te to ai ba ka inquiry kan pediang ni kita kan submit report bat ni community bakan wan hak favor ka jong ki khna bokni nama kini ki khi mdi tangel dia menin ngi ok jing ya ndu bat ki dan wei basa sang pha bana wonga khem ya khi na ka mantai lo dia na par khat sinam ta ki wei pat ban sarong hapo university jong government ni don tang ni ko wei university ka padang ni ta ka daw ni kwa bakan da I cannot say exactly that. Probably to call up, maybe they can think of suspending for some time, but I cannot exactly tell what is they have in their mind, so it is difficult to tell from my side. No, already we have lost 2 weeks. So under this present situation, it will be very difficult to conduct the exam in December. So we may have to postpone in next February. So only after reopening, after winter vacation also, we may have to conduct the exam. I cannot tell because I have to take it to our academic council. So we have to reschedule our academic calendar. So whatever collectively decision we take, so I'll strictly follow that. I hope and pray to God that this will not linger so long. I am just continuously in touch with them. So hopefully they'll agree to open up all these things. We have to take a call, and then I'll try to help the students. It is not that they suffer because due to any fault from their side. So university will surely look into it and then try to help them. After this everything is over, they have to attend a desired number of classes. So if situation becomes normalized, we will continue classes till 17th of December before the winter vacation starts. And if that is not enough, then after reopening also we may continue to have classes. Then only we can have the exam. Once I had a meeting with them, they said they will likely to cooperate with me. All these essential services and all like finance, academic, budget, and then whatever sections require immediately for the welfare of the students and emergency services, they've opened up already. So I've requested them to call up the strike or suspend the strike for some time till the report is prepared and submitted by the committee. Hopefully they'll totally withdraw the strike. No, because students are they are still adamant. So unless they withdraw the strike, the classes cannot be started. So they will not allow to start the classes. They have allowed today to open the
HOD's chamber as well as D chamber. So slowly they are relaxing. Hopefully, finally, at least they suspend this hunger strike for some time. I am very much optimistic about this. I think one or two. I'm not very sure. Yesterday only evening one had fallen sick. Then we are immediately moved to the hospital. I loads are very critical, manageable. From my side, I'm giving full cooperation, whatever support, medical support is required. One ambulance, you can see 24/7 is placed here. My whole clinic, two doctors are engaged along with supporting nurses. So they are looking after all the students, those who are on hunger strike. Yeah, I can see every day one or two students are becoming seriously ill and all. Immediately we are shifting them to hospital for further treatment. They are becoming weak because they are on hunger strike, and also with all liquid, glucose, all the saline are going on. So they are slowly becoming weak. So far I know they are only telling about, I think 12 students were hospitalized out of 15. From my side, I am trying my level best to bring the normalcy as early as possible. So whatever has been assigned by the ministry, so I am strictly following all these directives. So as you know that already an inquiry committee has been constituted, a 2-member committee. So we are working with them. They have asked some report on the basis of the allegations made by different stakeholders. So we are collecting all the relevant papers, and by today we will be able to send to them. And only after that, probably, and I'm sure they are coming to visit us, and then they will also talk to all stakeholders. They will directly contact them, and they will like to know what other grievances they have, and of course with proper evidences. Otherwise, you know that inquiry committee just talking like that, so they cannot accept it. So that's why I think whatever directive has come, so we are doing it. And then regularly I am having meetings with different stakeholders as well as our new administration officials and all. Yesterday I had a round of meetings with different stakeholders as well as my officials, and then I'm getting full support from all angles. They are very cooperative with me, I would say. Even students also, to some extent, they are listening to me, but they are little bit adamant. They say that unless the Professor Shukla is removed from this university or he resigns, so we'll continue with the hunger strike. So we are not going to withdraw that. But still, we are trying from all angles that they call off their strike or they suspend the strike till the inquiry is over. Because you have to also give some windows for the inquiry committees, is not it? Otherwise, see, they come and then you continue your hesitation as if you are putting a gun on the head of the inquiry committee and then you demanding something. That won't be a fair judgment. So we are trying to convince the students' union that they give some relaxation or they temporarily suspend, and then this work, whatever is being done for the welfare of this university, so that will be carried out smoothly. So that is also, they are also ready. Every time I'm contacting them, they are also very positive and all. They say that as soon as we get the report, we will share these reports to 2 members. They will have their meeting between them, and very soon they plan to come here and discuss with the stakeholders.